ke MLA jungi pat ya ka surok jungi la le ben mo kata-kata tekan don be adon bon bret pum rumah kini ki banai gladap te ndoi ngaro pi nadu banga job nga klem song thai bade khun kam dei tang ni ka surok ang ni po badu MLA ka than upa arden basayo mon ulalong ukongsan hakani ka jingalang ladon lang ru urang pa dong upa rap bor lang mauri urang ba shnong kalat kor mauri upa pi khar si yeng kidi khot ka executive committee jong ka kantot bat ki pat ba haba ajing kren upa arden uliar ro ya kinong yalam jong ka dong bat ru iki nong jong shnong ki bra trechi tam ban pen mi pisan na ka panta ban shna ya ka take office klem na pan jing rap nang nu ru ula pen pauru ya ka jing sngongu e kong dra sila khar ko ngor na mar ka jing subon jong i ban ai sngu ba ya ka jaka ban shna ya ka take office jong ka dong la yo ru ya ka jing kren na i kong dra sila i balong i trai jong ka take jaka ngani khun hi ban pen ba ban marmot bat kam dei tang hang ong e pi don shibon tamba hage beri bat kade ke jingpen phai ke ni ke surok nomor bagala bon ba e kade hne po lai kon nong lum te ngasno hi badon kam bandon ke jinge kendo pat ba shi sen song i nong lam snong ba kinno mi ki pat ba snong khnang ba ni shai ni tip kumno ban pen bha pat ya ke ni ke surok te sa shitom sa katu ke ni po le si pla sa shitom la kata mo sa shitom sa katu ke ni po akaba ngin yo ban pen bha ya ke ni ke surok baru banle sibon ki wiki kampat ki bangi de banle kom ki noelam te nganumpo ban keren jrong reinga sudon ban ketbok ye phi ki nong song snong mo ki nong song dong la banong ha ka dong ba phini yo e ka met ka phat ka bakot ka bakhia ba philong ki ba renti ki ba tli nama ka jing renti ka jing tli ka long ka badon kam bha phi ha bang ye renti ye tli ngi la banle sibon ge ki kam ki ba ngi la ban khangla ya ka jing sniu bagan kharo ya ka snong ka thau nila banwan ra ya ka jinglong ka ba itna ha ka ni ka dong tena ma ka nga shukan tu ipi long ki berenti long ki betli but what jugo ka no ko kom prakhat ka ba e akma em daga jinge be daga jingerenti lang nam ta ka bit ka byang lang jong boro ki nong snong jo ka dong phina ban trei ki kam ki ba bha tenga kitbok kitweng ipi boro ba phini yo e ka met ka phat ka ba khoi ba khia kitbok ya ki khon sama jong kani ka dong bakinang kiu age jing puli ki jong ki kanang kiu ka trei ka ta ka jong ki bat nga kitbok ru mo nagam ta ka snong hi borok ka wei ba kinang la bania saprang ba kam ta me ya ki nong kit kam jong kani ka dong te bat ka jing khublei ka ba kerpang ha kani ka por nga sngo ka dei bele sei kong drasla khar ngor mo i bolong i trai jaka ngala i lengo mene ba ala kendet banga i nomor bangat tip ha ki de kinong umprai te ki wan le itip kinong umprai ngi ma bi di kimi ju secretary man rai la hot so bha ma tendai nga pe ikimi ju urang ba dong pat ngam i ong kum no in hot so bha te ikimi ju secretary tendai nga smu thu i wan hang ni namala hot so bha kum ka jing puram mo ka dong ka la so puram mi ki kham nya ra ki ki sngi ngong ye pi ya ka ni ka men sim ka ba klut ka ba sibun ki long shwa man shwa jingi ki sibun mo ban ai jaka ban shna surok ban shna ying snong ban penbu ye ki top phd re mentang i bagani kar kom prakhat sbun kala kim mo kala kim watang man penhe surok ru sosa terang kar kom prakhat jigi bri ka kim hadu kata ka kim ai tudot tang shiput ban penhe ka surok kala he na neng poi harum karit namar balai ba ngi kim jimut kum ki brio te kani ka dei ka nuksa pat saisin ka babha ka ba maphi mo kong dra philapini te ngai khuble na ka lenga chunga khuble na ngai kirkhui phi kum jo e ge sem ga jong phi lingba kani ka uniu sinyang uba khrau bo philano e kani ka dong ka karteng jo phi kani sa jing kan mau kani ka dong kini kan mau wala don ka wi ka long kumi na pranai wala rakam dei ka trai snong ne dei ka ai snobha ya ka dong bagin dio pan penyeng ya ka ying dong khuli sibon bat saisin nga kitbok ka reng ki nong kitkam jo kani ka dong pan nget ba pinangla pa ni petengi ki kam ki babha ya nang etri shisu i ki kam ki babha nang ni shkmat bat nga panapru na phi bangan la ban song hadu banda penkut le si kani ka program namar ngade pan don lupa ko ka program salat kro te hadin bangladesh pan kular salat kro kharoi biji ka don ka program ga mumut nga hapmino hi gumne ki wan skini ki rang badong yang mengilapu program la hakan ka tarik ka pemerintah bangin pli ya kan ka yeng dong ngong pilawan ngaladet kular ki we kharoi biji mesti
te ki labu sipo bejin ngkong te namar ba kajing penbet banga ki haban pen kenre no ya kata kapor kandai beji barang ke di kataru ko pelong mo ki paranong snong makin mla ban ya poi renti ha kapor bo yang de kat ni plai poi renti ngaso ban ai khulai ngai ka jing kiu jong ka snong na kapor ka bo pibe se ki jingalang